ba madi lalu long ka public hearing jo ka mehkatob kala datang ka private hearing om su ka public hearing kiba persa kem yo lat banyo don lang hakani ka hearing sngeu jam daw yang ikinong jentia pau bagi penar ki isbai sebab palat banyak ka baki ik kun kiti ki jongki ki ban sawan na ka benta ka jing isbai jongki breu ka tei ka than hapok ka ilakan narpo senong lom senong wa jejer jam rngeu ka bri nyu tre barok away ki mastermind ki ba penon kam da ki breu la jong ban long volunteer da ka bara ding lati ka theu sa jangai pha wat hadu upot banya prisnam perdo persnam ka jing le ranya ka ri khasi jentia jongi ka long ka ba om sngu la su kumno banya kren ha ba ki breu la jong ki kloi ban pensat penset ye umender sisngi ka pateng banwan ka sayam kordet namar chimi pa bamta kim sali su ya no yonoro ka e ba ka snong ka bet menta kan saot uso ubak thang pha la shai le sisngi kani kedai kerwo na ba madi lalu halot ke public hearing kebala pelong dak mahikatob